Ki nongdie jingdie harud surok bah National Highway naduh Laimer shaduh Hynñiewmer ka sngew lyngnga bad dukha mynsiem hadien ba ka bor sorkar lyngba u Deputy Commissioner ka bthah ba kin sangeh noh ban die jingdie namar ba ka aiñ kam shah. Ka bor district ka ai jingtip ba ki dei ban mih noh hapoh 15 sngi lym kumta kin wan ban leh ïa ka donkam. Haba kren bad kine ki nongdie jingdie mynta ka sngi ha ka thaiñ Laimer, ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih ba ka bor sorkar ka la hukum ïa ki ban sangeh noh namar ba ki la sdang ïa kane ka kam ban kamai na ka bynta ban pyndap ïa ka jingdonkam ha ïing ha sem. Ki la ong ba ki la wan die jingdie baroh shi sngi bad ki bam da miet ban pynbiang ïa ka jingdonkam ha ïing ha sem. Ki la pynpaw ïa ka jingshem jingeh ban mih namar ba kim don jaka bad ki la dawa ba ka sorkar ka dei ban ai jaka kaba biang lada kam shah ha ka jaka ba ki die mynta. Lah ban kdew ba ka bor district ka pynmih ïa ka jingbthah ban ym shah ban die jingdie harud surok bah naduh Laimer shaduh Hynñiewmer namar ba ka jingpynkheiñ ïa ka right of way katkum ka hukum jong ka Supreme Court. Ka daw ko ki ong hana namar ba ka dei ka highway kaba ki ïaid kali. Hynrei ha ka liang ka jingpeit jong ngi te kam da dei eh kaba pynthut haduh kata. Namar kane ka jaka ka heh ka kylluid hangne ka jaka. Kam dei eh ba ngi shong hapoh surok. Lada ki sngew haduh kata ba ka khapngiah, ai lad ïa ngi ngin kynriah shadien ruh namar ka jaka ka dang don. Te kim dei kin ban shu ong ïa ngi ba ngin beh beit, kin beh beit ma ki. Mo katne shawei shawei sha jaka pyrkhat se harud harud surok ki shong kim don jingdawa ei ei te balei ki bishni kane ka jaka kane ma ka kylluid kane jaka. Ne ba ngi la shong katta ruh hangne ym don ka jingblock khyndiat em ju don jingblock namar ka lait kat ba man ban ïaid lynti ka jaka ïeng thied soh ka don hi la ka jong hi. Ym dei ba kan block ïa ka lynti ïaid. Namar kata ka jingshngaiñ te ban ong ïa kata ka jingshngaiñ te kam don te kata ka jingsngew ban ong ban kan don kano kano ka jingthut ke na ka liang jong ngi ban ong ban ym shngaiñ ka shngaiñ ne namar kam dei ka lynti ruh kaba ka dei ka pynnoh ba kan ris beit ka kali namar ngi shong sha ka jaka ka lain kaba dei ba pynkiew kam da don than ka jingthut kata ta ngi ym don than kata ka jingtieng jingsyier kata namar kam dei ka lynti kaba dei kaba hiar ka dei kaba kiew te kam dei ban ris haduh kata ta kali ngim don te ka jingtieng haduh kata namar ba ka lynti ka la kylluid te lada ngi shong ha ka liang surok te ka dei ke namar ngi la shong sha kaba lait te ka jaka thied soh ei ruh ki briew ki wan kali ki la ïoh ban ïeng sha kynriang ym dei ba ki ïeng pdeng surok. Ong kane kata te ngi la ong kane kata ngi la pynshai hi ba lada phi kwah ban pynkynriah ïa ngi hangne phi don jingthut na ka liang jong ngi ba ngi shong hangne ai ka jaka kaba biang ngin leit ngin kynriah ngi ruh nangne. Tang ba phim dei ban ai sha kata ka jaka kumba nga la ong kane kong ba phim dei ban ai jaka kaba sha kyndong kaba ym die kaba ym die te ngin leit ngin shong ngin leh kumno ngin die ïano mo. Phi dei ban ai ka jaka kaba long surok kumne hi kaba ngi ïoh ban die kan ki briew kin wan ban thied kan hynrei lada ngi shu buh tu soh khyntan nong thied te ngin leh kumno tu soh ha. Ka bun ba sniew ngim ïoh hi ban kamai mo ïa kata. Ngi ïoh jingtip ngi ïoh jingtip ngi tip pat de ngin leh kumno. Min la wan ki wan pyrta mynta ki la wan pyrta mynta baroh arsien. Em ha ka liang jong ngi te ngim mynjur ban mih namar shaei ngin mih lada ki don ka lad ïa ngi ba kin ai hawei te ngin mih balei ngim mih mo. Haba ki sngewthuh ba ka khapngiah hangne kam long hangne ngin mih. Tang ba haba ka jaka ki kham pynbiang ngi kham ai te hei ngin shong ngin bylla da ei kin haba ngi la bam nangne ki khun ngi pynbiang nangne te mynta da ei ngin leh kin lada ngi ngin mih nangne da ei kin ma. Da ei kin ngin pynbiang ki khun ka leit skul ka bai wa ïing ka ei ka ei ruh ka donkam lut na dong ka dong hi. Te ngim lah ban mih lada ki ai jaka hawei kaba biang bad lada ki ai jaka hawei ruh kim dei ban ai ka jaka kaba sha kyndong kaba ym dei ka lynti ïaid kaba ym long ban die ban thied te ngim lah ban pdiang kata ruh. Ki dei ban ai ka jaka kaba long ban die hi kan ba ngi lah ban die kan. Kyndong Laimer te ki don kiba kim ïa shong ruh ki dang ïa shong kumne mynta. Te ngi pat ngi don kiba nang kyndong Laimer tang ba nang thied ruh ka kali kam ïaid shuh ka la ïaid beit nangne te ngin shong nga la shatu kam don jingmyntoi ngin die ïano ngin kaba u briew ym don te kali ym don ba ïaid te ngin die ïano ka. Te kumno ka biang hi mynta khyndiat namar ngi la ïa bun em mynta hangne te ka mut ngim dei shim lah shuh hi ban die shibun shibun te mar khyndiat khyndiat kumtu hi ngi die mo. Ïa lait hi bai sngi bai bam ha ïing sem ïoh hi ban pyndonkam kan. 15 sngi ïa ai por ba 15 sngi ba ngin sa wan weng noh 15 sngi. Te ngi ngin ap kane kata ka por 15 sngi kin weng kumno mo te ngi te ngin dang shong beit. Lada ka lad ka lynti ym dei kum sha kiwei kiwei ki jaka kiba ka sorkar ka pynkynriah ruh ki ai ka lad ka lynti. Te hooid ki ngi lah ban kynriah hangne hangne ym ai ym don te ka jingai hei hei. Kumno ngin kynriah, dei ngin pyndonkam ïa lade, dei ngin siew bai skul, da ngin siew ka bai ïing ka bai ei kaba ngi donkam lut na dong ha dong, haduh i barit ba heh ngi donkam ïa kata ka pisa mo. Te lada ki ai ka lad ka lynti ïa ngi to ngi pynlong ban kynriah tang ba ki dei ban ai kata ka jaka kaba biang kein ba ngin kamai mo, ym dei ban shu ai tang kaba kin ïoh buh shi kyndong shi te ngi ngim lah ban pdiang kata. Lano ngan kut ngam tip phi ka tarik namar kim buh tarik shu ong beit 15 sngi. Ki khlem buh te ka tarik katno katno tarik ngim tip ngi ruh. Ngi katno tarik ngim tip. Namar ki khlem buh ka tarik shu ong beit 15 sngi. Shong beit, ngin shong beit. Namar ba ngin mih shaei te ngin leit, shaei ngin leit. To la ngin mih kynsan nangne ruh. Dei te ngin bam. Ïa kata ba ngin mih nangne dei ngin bam. Dei te kiba ngi la ïoh lypa ba ngin stock lane ngin buh lypa. Kaba ngi shu die nangne ngi bam ngi thied mynmiet ngi die mynsngi thied mynmiet te. Dei kein ngin pyndonkam ïa lade pat de. Katkum ba phi ong, katkum ba phi ong namar ba ki la Jingtip da ngi la ïoh la slem hi. Kumba long la ïa pyrshang ban ïa kren hi ban ïoh shong hawei ruh pat de ba ïoh ong ka. Te shu ai hap shu pan jingpynlong lano lano mo ba kin ïarap. Hynrei te ban ong ban shu mih ban shu kyndang te te sa ïa hap ïa. Kata ka jingmut jong ka sorkar te ngim tip re ban kyndang ïa kine namar ba mynshuwa ki khlem ong te ïa ngi ba ban leit shong hangne ka dei ka jingbakla jong ngi ba ngi wan. Sa kawei ruh ym lah te hap leh hi katba lah ba ka sorkar kan pynpeit lang. Mut ha ngi khlem ïa pan jingbit lano lano ruh ngi shu ïa wan shong. Ïa mynshuwa ngi ïa shong te harum pat de kam ïaid long kam ïaid kali ito ka jynjar hi kein ïa ngi ruh. Kan hangne. Hangne pat dap snem ruh ki dang ïaid mynta ruh ïa ngi kane. Ïa ka jingshngaiñ te, shngaiñ te ban ong ban shngaiñ bha, tang ka shngaiñ bha namar ka dei surok National Highway ma. Te ka long mynta te, lada ngi kin ai jaka kham hadien khyndiat. Te ïa lehse kham biang hi. Mut no. Ïa ka jingmynjur ïa te lada kata hi kein kawei lada ka ai jaka hi khyndiat shadien. Te kumta ngin ban mynjur ban ong ba ngin mih ngin ei ngin leit bylla shano pat kein kum jaka shong ngin ban. Wei ka shngaiñ mo hynrei na pyrkhat wei liang ngi shong ni ym da dei shuh hi ba ngi da tur haduh ka surok ba ngin da lada ong kynriah shadien ngi kloi ban kynriah namar balei. Kane ka la long ka dei stand bus te da ïeng na ka bus ba ngiam hangne kam dei shuh ba ngi da tur shuh da ngi ngin kynran shadien tang ba long da ong ïa kata ka jing accident dei. Hangne da duh ba ngi shong ma ngi nga tharai ngi ruh ngi la ïohi da la jong khmat kham duna hi ka jing accident ba balei. Ki briew ruh ki la long husiar ba kin da wan na shi kim da nud shuh ban race don ai back speed ma la tip ba ki don ki nongdie soh. La long husiar te. Hynrei lada khang ïa ngi hangne lei ka jing accident hangne kaba shet khei kan long. Ïa kata dei ka mar balei ka nangtei ka don lad nangne ka don lad. Kan long beit ka main hangne lei tang ba naduh ba ngi shong hangne em kham duna ka accident. Hynrei hawei wei lad lei jing accident ba bun. Te kawei nga kwah ban ong ba hooid lada hawei ngi ngin weng tang ba ai jaka shuwa ngi ruh kat ai jaka hi ka sorkar ngi ruh ong kam peit lem ïa ngi em ngi ruh ngin ym khih re. Namar balei ngi ruh ngim dei ba ngi pyrshah hynrei ngi thngan ka kpoh da kaei ngin ïa pyndap ha ïing. Te nalor ba ine i jaka lada ngi kynriah hadien lada ka sorkar ka peit lem ngi da kynriah hadien ki nang long te. Ka dang long shibun. Namar balei ka dang kylluid da hadien tang ba lada pyrshah beit tedot tedot tang ngi ruh ban sing hap shong beit pyneh beit hangne lada ka ai jaka tang ngi kloi beit ngi ruh ngin ïa kynriah nangne lada ka ai jaka hawei. Haba biang ba ngin ïa die ïa thied lang ïa don hi nongsiew nongpet. Ïa ai pat shi jaka bym don u briew ban ïaid lynti ruh te la long kumba ngi ruh mynshuwa hangthie mynta mynshuwa ïaid kali mynta ym ïaid kali shuh te ban sing ngi ruh hap kynriah ha jaka ba kham ïaid kali. Ba ngi wad jakpoh te ym dei ba ngi wan shong hangne shu wan beaiñ ngan shu wan leh ïa kaei kaba ym long re. Te ngi ruh ngi wad ïa kaba ngi thngan ha kpoh jong ngi te ka da ki khun ngi ruh ki thngan ha ïing. Te da kaei kein ngin ïa pyndap kum ngi ki kmie ki kpa ngim lah te ngin shu peit da la khmat ïa ki khun ban shu tyrsaw ha ïing. Te ka dang ngim ban sing ruh hap ban ïeng hangne hap ban thad dur ïa lade hangne hap pynpaw ïa ki dur khmat la jong sha media ruh namar balei. Ban sing ngi dawa ngi ruh ngi sngewthuh ïa kata ka jingkren ka sorkar hynrei ngin leh kumno pat. Lada kane hi ka dei la pyrkhat wei liang ka dei kamram ka sorkar hi ban peit ïa ngi ki duk ki suk. Ïano ngin kynnoh, ïano ngin kynnoh haba kane ka state jong ngi dei development ruh kam pat da long bha haduh katta katta ban compare kiwei ki state. Te shano ngin leit trei, shano ngin leit bylla. Company ruh ym don. Da don ba kane iwei ar tylli, tang kiti kiba la trei hangto ruh ym ïoh ïa ngi kiwei ban kot lang ïa ki duk ki suk kiba bun hi. Kane ka Meghalaya jong ngi lei kaba bun hi ruh ki dei ki nongdie madan, nongshong madan hi ruh. Ki bun hi ma ki nongdie madan hi ruh ba kyrshan ki khun jong ki ba kin leit skul, kin ïoh ka jingnang jingstad, kin ïoh bam ïoh dih ban ïa shait ïa khlaiñ. Te lada mynta ka sorkar khang noh ïa kane, ngi te ngi sngewsih jur namar balei, shano ngin ïa leit, shano ngin ïa phai. Mano hi ruh ban ai kam la, mano hi ban ai kam ïa ngi ban ngin trei, la trei tang i, da ai, da ïoh i jingtrei barit baria ban ngin im tang i, ngin lait na ka jingshah thngan ki khun ki kti ngi ruh dang ngi kloi ban pdiang ïa kata. Hynrei ngim don, shano ngin ïa phai shuh te. Te ka la jan don hi ki 30, 30 tam ka dukan. Oh, 30, 30 tam ïa ngi ka dukan. Te pyrkhat phi ka la ktah shibun ïa ngi. Lada da kheiñ ïa ka jingjynjar lei dei. Lada kyndang ïa ngi nangne, kiba bun hi kiba jynjar, kiba die ha ïew ruh ki jynjar, ïano kin die. Te lada kan nang shuh hi ruh ban kren kumno kumno ruh, namar balei ngi ruh jynjar, ngin ong shuh kumno. Ym ban sing hap pyrshah ïa ka sorkar lada ka sorkar kam ai jaka ïa ngi. Ngi shu dawa beit teng te to peit lem ai jaka ngi kloi ban kynriah. Ngim pyrshah ïa kata ka jingong ka sorkar, ngi kloi ban kynriah. Lem na kumta te kan poi ka pud ba ngi ngim ban sih, ngi hap mih ha surok, hap kylla long khrong. Hap kylla kum kiwei kiwei state ba hap khrong na ka kali, da don ka block hap ïeng noh hap leit khrong. Kham itynnad ba ngi shong ma ngi hangne ne, ka dang itynnad kaba ngi leit khrong ha surok. Kan poi ka por ym ban sih ba ki thngan ngim ban sih, ngi hap rest kano kano kam ruh tang mynta ba ngin ïa kdang ha ïing. Te nga tharai nang lah hi ba shong kumne hi tharai ïa ban leit khrong ha surok te. Lada ka sorkar ka peit te ka shong ha ka sorkar hi kata, namar ka kamram ka sorkar ban peit ïa ngi duk suk.